sajdi o madu Preston tensong kena penban ya kikimi kikpa khasi ba kimlong kiba fikir ya laki kon don se kikimi kikpa kiba klem fikir ya laki kon kumno kat udipti CEM udang kren ya kikentin kenlong kena hiar syukino kat kani kejing syak penyap ki mensim kibaloi mentah sengi sa iwei ikena iba khat lai snam kerta hamau losnai ija na skul bat lap ya kamet yap jong i haba kumne shikumne ngadawa ba uba Preston tensong kum minister jong ketenat home police ula ban hiar syuki penpau uwei u reurang ba langba ka jingtho hapo ka FBP jong u hakabaya dai bat ka jingkren jong uba Preston tensong ubadai u dai CM ba kikimi kikpa kihab ban fikir ya laki kon om ban chukono ya ka sarkar sakawai pat ka jingtho na edektor Rusiwan Changpliang kabala ong kumni menohi ngi keno ya ki polit bat ya ka sarkar halor ka jing syara jubor bat jing yap ki khana hanrei ngi penpau ka jing lengo bat jing sneu diau jing artatin bat jing bitaru ya ka jing le siliang khmat jong ketnat polit ban tokit namar ngimpat klet kumno ki tokit bat wet ya ka sonam bat ki perlok jongka hanrei yakine ki pardo jong ipat i kumba ki le bumsut nyeu ha ka jing sisa mentalai dei ka sarkar ka bekenok kela ya ki kimi kikpa balai ki minister bat he polit ru kim fikir hino da yaladi bat sange sendon ka jing pendon kam escort na lorba ka tolai kala shimteng ya ka jing imbreu bonsin la ibit sisa wat habalet ying yap breu ne jing yeseng ru kim nang let klem escort bu jingkeli udoktor Rusiwan Changpliang ya ke sarkar nakaliang iba Arden Milar basayo mojpat ila tho bat penpau da ka bong kumne ki jing tenjo ki bakrau ya ka jaj benreu khasi ha kine kisngi ladang ngi kelam leno da kine ki jingja tengila poi sha bakut wat ai bangin suklet no kumto kum kinong song ki badon ya ka jingkit kli ngi dai ban ong no katola biang kenno ngim sngap chu ngin le hino daladi ban yada ya ki khun kikti jongi na ki tersim jong kajing yap kabalawan ra ya kajing seir mensim haman la ki snong ki thau jongi ngim la shu ban shania ha ka sarkar chu ilong ba kinong snong kin hab ban shim hino haladi ya kajing kit khli ban yada ya la ki khun kikti ki badon ha ki snong ki thau jongi kin hab ban pet ngore ki breu ki barung ki bami ha ki snong jongki kin hab ban penlong ya kejing pahara snong khnang ban lait nakini ki jing je syak penyap dusmon ki khenlong ki khna hapo ki snong ki thau kin hab ban mi hi shakmat ban le ya kane ka kam namarba ka sarkar kalafil hakapor ba yap uraja shaniru hato balai mo Preston ong ya ki kimi kikpa uraja ba kim fikir balai ka sarkar MDA ka wat sitom ya uraja wat hapdeng ulap ba sora bat wat shadu ki kshat ki thwei ki riat ki ramru sngi bat mit ki thwet sitom ban lap ya udakhar hadu kat nemo u Preston unyopo bat keno sat ya ki kimi kikpa habasha penyap dusmon ki khon kikti hakiriu beman hato kamdei ka kamram ka sarkar ban wanra jingsngan ya ki pajba nong snong ka jela bu jingkeli uwei nong pendon kam internet ya uba Preston tensong sa uwei pat unong pendon kam internet ulapan pau kumni ka jing sisa ngi chania ya ki bor pahara ban ai jing yada hanrei ki kam sniu ki basher khai kimi bat kenrei hakerdop thanat kerdop perton sipai kerdop sekretariat ki jaka ki bala bu shibun ki bor pahara kum kenuksa hathem motor bat kendailat ngi don kam ban penklan ya ki seng long kemi ki khna snong ban amit dai ban le tang e hi ya ki ru beman om ban shani ha ki bor ka an kumbal penpau hi uma Preston tensong usambut menteri rangba ka jela Meghalaya